kejipulin kita bu Jeremaya kilenong maar pun riu berkat kat we hidu bakan riu arpusah kiling do bagi nong thulupa kilaong kinong yelam bada ki pai ba baru uneu briu dawa pansya peniap namar ba ulai thulupa persya ikani kanong ba kumba pilio sngew dalaki jong kishkor tiu Jeremaya ula keren kinong yelam bada ki pai ba baru uong utrai la pha enga bani thulpa persya ikani ga ying bat kani kanong ba dagi kitien baru ki ba pilio sngew tinawar kata tu pun bed ikilenti jong phi badi ki jingle jingkam jong phi batuk ko ngo ikitien utrai blai jong phi bat utrai un phai no nakata ka basni bat ularai persya phi henry ngate hakmi ngadon haki kiti jong phi tole enga kat ke ba phi sngew dei pat phi sngew hong shong hong henry to tips kam yakani balada phi penyap enga phi penkit pap ya kasnam baloi halor jong phi hi bat halor kane kanong ba bat ki pa jong ka namar da shisha utrai la pha enga shapi ban kran yakine ki kitien baro ha ki skor jong phi henry kakti uhai kam ukhon ushapan kalaya dayo Jeremaya bakomta amsham la IT noi u haki pai ba ban panyap yo u kaktien jong utrai kasam ba Henry bukundai ha kaya kababiang kutrai topalai yanga na kaba ngam ha ka ahor na gitu ki ba isi enga topalai yanga topan emenga na ki ka jing jaliu yo ki jing at phalung ki thalab yanga batsha ba ka jing jaliu kan klum yanga lamne kaliu long kan ngoi yanga ha ka ya kababiang kutrai topalai yanga na ka banta jonga pat ha ka jing duk bat ka jing janjar jonga to ai ba ka jing pen em jong me ablai kan kan tiu yanga to ngan yero ya ka kerteng ublai da ka jing ruai ngan pen krau ye u da ka jing anyu hakayak babiang kutrai tu pelai yanga kibadok abakio I yaka kin sakman bat kidok nut bawat blai kin ki imbiang nabau trai usngap ikibakardo bat iben nyala ki jong ki basya te mrau hakayak babiang kutrai tu pelai yanga kejing kuliah gospel bukut kat kum Matthews kalenong gabakat saw kadakad kabaningkong harabakan al agata kapot Herod titrak le sngew syapang kanamu Jisu borloong halak syakri uneu dewi onis baptis lapanwe pa di u nang kibayap nakani kadaw kini kibor kitrai hau nabau Herod ulakem new onis borlote u balaset bandi u nakadaw jong ka Herodias katanga jong Philip upara jong u nama Yohanes Baptis ulaong hau kamlong kawasyong an bakini syong batka batwat lau Herod ulasni ban penyap iu Henry ulati nyau pai ba namar kila nyau Yohanes kom unang itulpa Henry habala poi kasing kau Herod kakun ka Herodias kalasya dakmat kinong syong bam mat kalas pens ngubhayo Herod hadu bolo kulari ka dakajing smai ban ai hakakat ya kaba kapan dalap tha daga kami jongka kalaong ai hanga ya kli Yohanes Baptis hangni ha kapliang dus ye mulas ngosi Henry namar kijing smai bat namar kita kin nongshong bam jong u ula ai hukum ban ai haka kum chau la pha kre kli Yohanes habendi balawan ra ika kli jong u ha kapliang bat la ai ka ha ka jaga khna bat makapat kalara syalaga kemi tegi senran Yohanes kilawan syim ya kamet jong u pat kilateb ya ka nangca kilalik ya thu hau Jisu ka gospel jong utrai